Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot 7 haduh 8 bad 10 haduh 12. Ha u angel nongpynïaid ïa ka balang Philadelphia thoh kumne: Uba khuid bad uba shisha, uba don ïa u shabi jong u Dabid, uba plie bad ym don ba lah ban khang, uba khang bad ym don ba lah ban plie, u don ban ong kumne: Nga tip ïa ki kam jong phi, na kane ka daw nga la ïehnoh ranghang ïa ka jingkhang ha khmat jong phi, ïa kaba ym don mano mano ba lah ban khang. Nga tip ba ka bor jong phi ka long kaba rit, pynban phi la bat skhem triang ïa ka ktien jong nga, bad phim shym la len ïa ka kyrteng jong nga. Namar ba phi la bat ïa ka ktien jong nga ban ïeng skhem, ngan sa ri kyndong ïa phi ha ka por jong ka jingjynjar kaban sa wan ha ka pyrthei baroh kawei, ban tynjuh ïa ki briew baroh ha ka khyndew. Ngan wan kloi, to bat skhem ïa kata kaba phi don. Ïoh shim noh mano re mano ïa ka pansngiat na phi. Ïa uba jop ngan pynlong u rijied ha ka templ jong U Blei jong nga bad un ym mih shuh na ka. Ngan thoh halor jong u ïa ka kyrteng jong U Blei jong nga, bad ïa ka kyrteng jong ka nongbah U Blei jong nga, ka Jerusalem bathymmai, kaba un phah na bneng, bad ïa ka kyrteng jong nga hi kaba thymmai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119, ka dkhot 137 haduh 144. Me long uba hok, ko Trai, kiba dei ki jingrai bishar jong me, ïa ki hukum ba me la ai, la pynshong nongrim ha ka hok bad ka jingshisha baroh. Ha ka jingshitrhem Blei nga bitar lep haba ïohi ba ki nongshun jong nga ki klet ïa ka ktien jong me. Ka kular jong me kaba thikna, u shakri jong me u ïeit ïa ka. Wat la nga long uba rit bad la ibeiñ ïa nga, ngam klet ïa ki hukum jong me. Ka hok jong me ka long ka hok bymjukut, bad ka aiñ jong me ka long ka jingshisha. La nga jynjar bad nga pang nud, ki hukum jong me ki pynkmen ïa nga. Ka mon jong me ka long kaba hok junom. To batai ïa ka ha nga ba ngan dup im. Ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot 11 haduh 16. Nga long u nongap langbrot babha. U nongap langbrot babha u kloi ban ïap na ka bynta ki langbrot. U nongbylla ba um dei u nongap langbrot bad um long u trai jong ki langbrot, u ïehnoh ïa ki bad u phet ïap haba u ïohi ba wan u suri. Kumta u suri u kynrup ïa ki langbrot bad u pynsaphriang ïa ki. U nongbylla u phet ïap namar ba u long tang u nongbylla bad um salia ïa ki langbrot. Nga nga long u nongap langbrot babha. Kumba u Kpa u ithuh ïa nga, nga ithuh ïa u Kpa, kumta ruh nga ithuh ïa la ki langbrot, bad ki ruh ki ithuh ïa nga. Bad nga kloi ban ïap na ka bynta jong ki. Don sa kiwei pat ki langbrot kiba dei ki jong nga, hynrei ki bym don ha kane ka sem langbrot, ïa ki ruh nga dei ban wan ïalam. Kin shah shkor ïa ka sur jong nga, bad kin sa kylla long kawei ka kynhun hapoh uwei u nongsharai. Ka Gospel jong U Trai.